Hallelujah. Yero itrai. Para bangit be'ek. Naduk kilong kupa. Haduk kilong kami. Ki konsamla kan tebat shenruang. Nga ai kublai ik yepi. Ki basngap bat ki basyashkor. Hakane kapor. Yeki kubor ki bakan jablai. Ki kubor ki bakan jaman sem. Ka kubor ka jong trai. Nga ngat ublen ker kui fi. Ublain don ringkat lembat pindah ke jaka ke bafidon. Pindon haka jing pensyait bor jong belai. Pindon haka jing kersyan bor ke jong trai. Haka kerteng ke bayam. Bat ke badan ke bor ke jong trai nong penem jenga jong piu long Jesus Christ. Nga ai ke belai ik ipi. Haka ni ke bor ke bakenta. Nga da priang ik. Nga da priang sengau bahai pi. Dengan ka jing ik ke jong trai jonga. Dengan ka jing ik ubelai jongi. Jesus Christ. Na priang sengau bahai pi hakane ka por hakane ka jing shikri jongi langba ka bangin yo ban sam yaki khubor ke jong trai ha preng jong pi langba ya ka bangin yo ban yo shashkor ban sngap ro yaki khubor ke jong blai hakane ka por ka bakanta ublai ulong babha ublai ba ik yang ngai pi ngai yang ha preng jong pi daga jing isnai ke jong trai bat daga jing ai ke jong blai ngan naladi ngam long ngam don pi tiap na am ngalong tang usyakuri berit jong trai ngan naladehi ngam long ngam don daga jing isnai ga jong blai bat daga jing ai ga jong trai leng bau Jesus Christ hagane ka por bangan yo mat jingkar ko ba piru pin yo mat ke jingkar ko ong trai jongi ong blai jongi na ba klam manga pimlong ru am hakane ka por ngai u Jisu u don ha preng jongi u Jisu ya snyo ba ha preng jonga ha preng jong pi u Jisu ki khamat jungu ki ten shine shanga shapi ki khamat jomlei ki ker tawya ai ga jing em ga jonga jong pi ngai ane ka por ka bakanta ngin don ha ka jing pen shai bor ka jomlei ha ka jing ker shan bor ka jomlei hallelujah yaro itrai na dap haka donut janga haka mensim janga daga jing snongo yo blai bat daga jing aingo yo blai nga ai sho blai ka buram nga ai sho blai ka jing nga ai sho try ka jing ro baro ka khobor ka banga wan ro ban pensnyao ban ya thu apreng jong pi ban sam hapreng jong pi kata ka dei ka long shapang ka bau try jisu kuran ka bau blai kuran ka jingsuk ka ba shisha bat ka nongrim jong ka jingsuk Jisu ukuran na ka gospel jong Matius san kalanong de khot ka ba lai puli lang bat nga ni ka ktien ka job lai namara haka ktien job lai pin syam ka jingkar ko ba pin yo pdiang ka jingkar ko pin yo ma ni ka jingkar ko haleluya namat ilade nga kendu ilade nga syam ilade de tikada ngai thu ipi haka ktien jomblai kidan shibun ki jingkar ko bakan jablai ki jingkar ko bakan jabeneng ki jingkar ko bakan jaben sia snap beni kentien bau jisu kuran snap beni kentien bani ka ktien jomblai ka kran hi ke baning kong i ka gm jonga bat ye pi ki bayo snyau ki ba sha skor haka ni ka por ka ktien jomblai ka angkum ne suk ki baduk haka mensim naba jong ki long kahima ki beneng Jisu utrai jongi ublai jongi ukrat jonga jong pi uba ik jonga jong pi us ba krau halor ki ba krau u angkum ne suk uta suk kita suk uta suk kita suk kata kiba mat bat kiba syam kata ka jingduk haka mensim jongke kiba mat ka jingduk haka mensim kiba syam kata ka jingduk haka mensim kiba kendu kata ka jingduk haka mensim kiba don hapdeng ka jingduk haka mensim nakabanta ka jongki long kahima utrai nakabanta ka jongki kahima ublay kan long
nakabanta ka jongke. Utrai Jisu, ublay jongi, ukanrat jongi, kanaka ktien ka jongo, ka kran yang aipi, ublay kran ikentien, ukran ike ai ka bakan jablay. Ukran ike ai ka bakan jaman siap. Ukran ike ai ka bakan jabning. Wan rai ikentien nabning ka bakan jabning, ka bakan jablay, ka bakan jaman siap, ban pensnyau hanga happy ban keren yang ayapi uangkum ni suk kita kiba syambat kiba mat kiba kenduk kiba don hakata jingduk haga mensih ujisum syam keren ya kadok syam keren ni kata jingduk jong kadok ukren ikai kiba kanja belai bat kiba kanja mensih kiba kanja benih kiba mat, kiba kenduk, kiba syam, kiba jingduk. Hak adonat hak mensim jongki. Naga benta ka jongki. Long ka hima utrai. Ong utrai jongi. Ong belai jongi. Jesus Christ. Ka ai ka jingmut kini kendien ka bau Jisu Quran. Sup kiba duk hak mensim. Ublai wang kum ni. Sup kita ki breu. Kiba yo i ika jingem jong la jong kumbakilong kumbakilale kata ka jingem ka jinglong kumbakilong kumbakile kumbakalong kumbakile bakin yo i kita ka jingem ka jongke Jisu sok uta ubreu ubayo i yaladi kat kumba ulong kat kumbakil jingle ke jongo unyo ila di belai ong sok kita sok uta sok kata kabayo iya la gajong ga jingem kabai itu iya la gajong ga jingem kabala bala itu iya la gajong ga jingem kabala iya la gajong ga jingem kabala syam iya la gajong ga jingem baki itu baki syam baki i kalong iya kata ga jingem jongki baki long kat kum bakalong ga jingle jongki kat kum baki long lalong ubapap unyo i kata ka jinglong pok ke jongko. Lalong ubai jot. Unyo i kata ka jinglong jot ke jongko. Lalong besakama. Unyo i kata ka jinglong sakama ke jongko. Lalong uba duna hakil yang baro. Unyo i kata ka jinglong duna ke jongko hakil yang baro. Lalong uba rengkang yo belai. Unyo i kata ka jingem ke ba rengkang ke jongko na belai. Pitip na. Belai uang. Ubayo iya ladi kat kumba ulong kat kumba kilale penga ong ifi lada pi iya ladi pilong ki beri bayai lek pop hidan ka pop pi iya ladi baga jingem jom pi ka jot pi iya ladi baga jingem jom pi ka sakama na utrai pi iya ladi baga jingem jom pi ka datang daga jingduna pi iya baga jingem ka jom pi ka long bala rengkang na belai kabamut kita lagi breu ke baduk hakata ke jenglong ke bakan jaman siap ke breu ke bakerdu ke bakan jaman siap ke breu ke bakerdu ke ta kelong ban snow tul ne ban champang ban tip man ke jong try ke breu ke baduk kita ke breu ke bakerdu kita terbalai bau belai kranikan kin ong ba sok kita kiba duk hakaman siam Jisu angkum ne belai angkum ne namar uba duk uba kerdu udon kam te bat uwat haba uwat kadon ka jinis nai ka joblai usyam kum ne ngong ifi lada pio i kata ka jingem ka jong pi im haka pop Pihak lek pop, pihak tiak ka pop, handrai, lada pihak i ladi, belai ong, lada pihak i kata ka jinglang duk ke jong pi, kata ka jinglang kerdo ke jong pi, ka jingsuk ke jong belai, lada pi kalah ke bamut, nak ki pop jong pi, pi pan map, ki pop ki jong pi, u belai ong, ulaban map ya pi, ulaban side ban pengkod ya pi. Sok kita ke balai yok ke jingmak nau belai. Sok kita ke balai side ke senamu Jisu.
Suk kita ke balaya kata ka jing pen khoi nau belai. Kane kadai kata ka jing suk ke basisha. Bat kan nong rem ke basisha ka jing suk. Jisu angkum ne. Layu angkum ne. Suk kita ke balaya ka jing bab. Suk kita balaya saat ka snam ka jing. Suk kita ke balaya. Ke balaya bala pen khoi nau try Jesus Christ. Lada pi shisha. Kata ka jinglong pop, ka jinglong kerduk, ka jinglong duk, ka jong fi. Ke bakan jam sim, ke bakan jablay. Pi wa. Nama uba duk wa. Uba kerduk wa. Wa haba wa. Usyam. Balay nga ong syam. Nama rujis ong kumne. Nga ngam syamwan na mantaki bahap. Nga wan na kamantaki babak bakin yok ka jengkala ka bamut. Dek kenau jisu ong sup mapi ka duk haka mensim. Nama rupa duk, uyo haba yo I ke jinglong duk jong, haba yo I ke te jinglong kerduk jong, uwan, haba wan, kadon ke jing isnai ke jom lai, kadon ke jing ke jom lai, kadon ke jing bha ke jom trai, kata ke jing isnai, kata ke jing bha ke jom trai, kan long ke jing jong un sham, un yo priang ke jing map, un yo priang kata ke jing yo sai ke snam jisu, un yo priang kata ke jing pen khoi no blai, sup to brei blai yo ke jing map no blai. Anda layak ke jing map, anda syam ke jing map. Pitiap nam ke jing suk ke job laikan rijajai ke donor ke mesim ke jing macam berkat ke jing em ke jing ibar. Ke nong rim kata ke jing suk ke basisha ke jong try Jesus Christ. Syam hauta ubawat shisha. Dan ke jing em ke jing long ke bakala ke bamut. Haleluya. Ong ye ha ke ne ke pon. Lada pi kata ka jing em ka jinglong jot ka jong pi. Kata ka jing em jinglong jot. Pi pikir do ik ai ka bakan jaban si. Pikir do ik ai ka bakan jablai. Kata ka jing em ka ba jot ka long ka bak duk sisha. Ka jing em ka jinglong jot ka bakar du sisha. Ka jing em ka jinglong jot sisha ka pitip nam ka jing em ka bakar du. Bat kata ka jing em ka ba duk. Hendra blai ong kum ne. Lada piwat. Ya kata jing tau batamai. Hajan kadon. Jisu ong kumne. Baiknya ong efi. Lada pi pediang ya un tau tamai lut barok ka jing long jot ka jong pi. Suk tau breu. Suk kata ka breu. Suk kita ki breu. Ya ka bau kres. Ya ka bau jisu. Ula tau tamai. Nado ka jing mut jing perkat. Hado ke donut, hado ke mensim, hado ke jingem ke jinglong bara, sup atau breu balai yo kata ke jing tau tamai, nau balai sup atau breu bala kup yo breu batamai, bala penlong ke dur ke jo balai, bala ke hok ke jing shisha ni. Haleluya. Roh itrai kata ke dai ke jing suk ke basisha, ke nong rim jang ke jing suk ke basisha. Hau tu beri beliau diang nau belai ke jing tau ke batamai nadu ikat donut nak ke mesim ke jing macam perkat ke jing em jing lang bara pitip jisu hau bau le pendap ye fi u pendap dah kata ke jing sek ke jing ya roi trai haleluya hang ne ngong ye fi lada piu I ni pilong ke basak ke mana trai. Kata ka jing em jinglong duk ka jongpi. Kata ka jing kerduk ka jongpi ke ai ke ba. Kita ki umjer ke bakan jaman sim. Kita ki bakan jaman sim. Ya kata ka baim ke ai ke bakan jabaneng ke bakan jabalai pi kerdu shisha namar pi sakmana belai. Pilong ke ba duk, pilong bala kerdu shisha. Lalu pi lenyar shoblai. Ublayo senyawi kita. Ublayo syak skor kita. Ublayo sengap ya kita. Hau pilan yar. Kom ga jakot hau pusing. Umut ban ngut teli ga jakot i khotmet jong ka. Bat ka tu ka bi jong pusing. Ka penjenjar ka khotmet jong ka jakot. Ka len yar bat ka yaksa ban pelai yalani. Ngaong ye pi. Lada piu iba usaitan upen sakamai pi nau belai.
leng ba ki jinjar pi kendo, leng ba ki jing ga pi mat, leng ba ki jingale ga jingem ga jong pi. Pilan yar shoblay. Pi pertayo blay, pi karat yo blay, ublay yo snyaw ye pi, ublay shashkor ye pi, but ublay ulong ba kloy ban wan ban ya rap ye pi, pin shem yo blay. Pin yo blay. Kabadil ko ngai fi. Suk utau breu bala pediang yo Jisu. Suk utau breu bala shem yo blay. Suk utau breu bala shem bala pediang yo try Jesus Christ. Suk utau breu banget yo blay. Suk utau breu, suk kata breu yo kabau blay. Ula yo ega jingam ga jongki, yo kabau blay ula don ega jingam ga jongki. Yo kabau blay ula shinshar ga jingam jongki. Ka Bible kong suk utau breu. Kata kare ka jingsuk ka basisha. Kata kare ka nongrim. Jang ka jingsuk ka ba kanja belai, ka jingsuk ka ba kanja beneng, ka jingsuk ka ba kanja mensem, ka nongrem ka ba shisha, na ong ipi, uta ye ka ba ujisu la yo ye, uta ba la yo ujisu, haleluya, sok uta ubreo, sok kita ki breo, sok kata ka breo, ka ba la ujisu la yo ka jingem ka jongke, lada pio I la dik. Bapilong ki breu ki baduna, ki breu ki bombiang, ki breu ki baduna hakil yang baro hakataka jingatai baro belai, ki breu ki bombiang hakataka jingatai baro belai, pio ire pilong ki breu ki baduna hakil yang baro hakataka jingatai baro belai, pio ire pilong ki breu ki bombiang hakataka jingam jong pia hakataka jingatai baro belai. Pis ngau kerdo bat pis ni pio I kata ka jinglang dok ka jong pi haga mensi bilang ki badok ki kerdo shisha haga mensi na ong ifi la pi one out try la pi one out belai ujis ulong babha ujis ulong ye ya pi ujis ba singau san ya pi bat pi tiap na un pendap I ka jing duna jong pi haleluya ya roi try un pendap I ka jing duna ka jong pi bat un penbiang ia kata kajing bambiang ka jompi suk mapi ia ka bau belai ulah pendap ia ka jing duna ka jompi suk mapi ia ka bau belai ulah penbiang ia ka jing duna ka jompi haleluya ya ro it's right suk mapi ang ka Bible suk mapi ang ka ketien jo belai ia ka bau try ulah pendap ia ka jing duna jompi ia ka bau try ulah penbiang ia kata kajing bambiang ka jompi suk mapi ong aktian ka jong try suk mapi kata kadai ka nongrem jong ka jing suk ka basisha kata kadai kata ka nongrem ka jing suk ka basisha ka jong try ka jong ubelai uji Jesus Christ haleluya ya roi try lada pi il de baga jing em ka jong pi shisha pi long shisha ki barengkang yo belai handrai utrai wang kumne handrai belai wang kumne ngala I pi hadu kata ngala ai tino ila ka jong jingam na kabanta ka jongpi ki jing ringkang ka jongpi ngakit haladi ngaba haladi oh haleluya kumno pinong Yesus kumno pinong iblay ngati nga ong try kumne kublay shibon Yesus kublay diki hajar ko try Yesus kublay kenrat juga nga datang ka way ban singaw mo iblay ban ai ngo you try bet kiring kang ki jongai ke jing pawat ki jonga buang ngala I ia me hadu kata ngala IT la ka jong ka jing em na ka benta ka jonga haleluya oh singop lu ka dok nak jonga bangais abang absuan ke ketin jonga haleluya bet nyan ong la dangi I kata ka jing rengkang ka jong yo belai da kata ka jing shisha da kata ka jing IT ka jong belai usap spine lo digine baro uklen lo baro unom ken mau syo oh ura yepi utum yepi pad ukudup engi hapok it hapeniang ki jong da ka jing it ka jong belai da ka jing isai ka jong try Kani kata ka bau Jisu kran siapang kita ki badok ka mensia.
kini kentin ke bau Jisu keren siapang kita ke jing duk ka mensim. Wang sup kita, sup uta, sup kata ke duk ka mensim. Naga banta ka jongki. Bakai himau belai kan long ka jingem ka jongki. Henry uta ubam yo i rade. Udan hapdeng ka jing singau biang. Udan hapdeng bam yo i kata ka jing long duk. Kata ka jing long kerduk ka jing em jong i ke bahkan jaman sim. Ubam yo i rade. Udan baik kata ka jing singau biang. Udan baik kata ka jing singau hop. Singau kum bala pendap kita kiniam kirukom la pendap program. Singau kum kemala biang. Na ong ab jing mai uta. Balai ki mbat jinjar, ki kenduk jinjar. Ki jingi ki jinjar. Balai ki cukuslai mensim. Balai syukur majing mot ling mensim pisah mensim. Namar kalong kum ne ke. Kim yo i sishai kata ka jing em jing long kata ka jing duk ka mensim. Ngong ye pi. Ubreu boyo i kata ka jing long duk haka mensim. Uyo i haba yo i mano. Nanget na pedang jong pi. Lada pi i ba pi long ki batu. Pi hawat man pendap ka jing long duk jong pi. Ngasyam ya lade. Ngamat ya lade. Lada ngai i ka jing long duk haka mensim. Ngahawat man pendap. Ubreu ba duk. Suk ubri bagan suk tau ubri baduk haka mensim. Ubri bayu i kata ka jinglang duk ika ke bakan zaman sim. Uyo i ka jingem ka jingu kalang ka duna sudah henry udan kam. But what ubri baduk what shitom. Ubri baduk what shitom. Ubri baduk ubadon haka jilam ka jingem ka basngaurit. Ubri baduk utrang usliang. Ubri baduk utengan. Ubri baduk udan kam. Udan kam yo belai. Henry ubreu bam yo i ka jinglang duk hak mensim. Usngau biang baik. Usngau hok baik. Singau kembala dak pendap program singau kembala biang. Kembala singau labiang. Henry unom syam me ka jing suk jong belai. Ki breu ki basngau biang. Ki breu ki basngau kembala kim yo isu ialah de. Ki i tang jing duna jong ki wai. Ki keren bat ki kedeu tang jiduna jong ki wai. Ki dal lele kin om syam ye kata ka jingsuk ka basisya ka jong tuai. Ye kata ka nongrim jong ka jingsuk ka jong belai. Kin om syam ye ka ha ka mensim jong ki. Kin om syam ye ka ha ka do anot jong ki. Kin om syam ye ka ha ka jingem ka jong ki. Dal le kin om syam ye ka. Ubreu ubam tengan. Ubreu ubam siang. Ubreu ubam wan. Ubreu ubam dan kam. Kinom syam ni kata ketik suku coba sisya ka jomlai. Kinom syam. Ia kata kenong rem jengga jingsuk ke basisya ka jomlai. Ban syam ni kata tang ubri betengan. Tang ubri badan kam. Tang ubri bawat. Tang ubri bawat shitam. Syam. Na ong ipi. Jisu ang kumre. Naga gospel jong Yohanes. Kat saw kalau nang dekat ke baat punya. Ia ka jingsuk ke jongan. Ka jingsuk ke jong ubelai. Ka jingsuk ke jong utrai. Uong. Nga aye pi. Nga aye pi. Kata ka jingsuk sim ke jong. Kata jingsuk ke bakanja belai ke jong. Kata ka jingsuk sim ke jingsuk ke bakanja belai ke jong. Uong kata ka jingsuk ke jongan. Nga aye pi. How know I? Haki no ai. How tau breu bala kala kemamut. How tau breu bala tau temai. How tau breu bala yo jingma. How tau breu bala pediang yo. How tau breu bala syam. How tau breu bala syam belai. How tau breu kita ki breu bala la pendap jing duna jongki. Ika bau belai. Bala penbiang ka jing bambiang jongki. How tau breu. Ye bau belai. Ulah klet lot bat ulah klet lot dalam kan mau syua jong rengkang jong ki jong ki kata jingi ke jong
ha kita kan ke jing suk ke jong lai ong ke jing suk jonga happy ha kita ke bala yo jing map ha kita ke bala thau thmai ha kita boleh la syam ke jing em jong ki ha kita ke belong ki breu boleh la pendap jing ke lo pendap jing duna jong ki balo penbiang kata ka jing bambiang ka jong ki ya ka ba ublai unam kan mau syu rengkang ka jong ki da kata ka jing jingu ha kita ke ukuran ni jing sok ya ka jing sok ka ba kan jab lai jonga ka jing sok sim jonga ka jing sok sim jonga jing sok ka ba kan jab lai jonga nga ai pi dai manga ka in ba ai pi kam dai ka pertai ka ba ai pi dai manga ka in ba ai pi tu wat pen ki ku slai di ka dono ka jong pi what shap things you ong ublai balai bo blai ong what shap things you ka ba mut ba ublai don pat pi don pat ta ni dono jisu ni dono ublai ba krau bor badan bor ubaya rap ya nga ubaya rap ya fi jisu ong ko ne what shap things you hallelujah nyem de shi ban shap thing pim de shi ban shap ni de ban shlori bo jisu kuran na gospel jung yones kan reu dekat ke balai pulai nala keren ni gini ke ai ke yapi ba pinyok ka jing suk hanga haga ta pertai pinyok ka jing ja dalong shlor pi ka jing jok ngala ai pi yang jisu ong kumta jisu ya tu engi kumta jisu kuran yang ukuran pi kumta ko ki para banget be ko ki men ke be ke jeng hok try Jesus Christ ong kum ne kata ka jing suk jong ukuran yang ya pi haga pertai ni dan hapedeng kathma karham kisya kitari fi what shap ting ong ublai what shap ting try ong kumni yo ka donut ka bashilor yo ka man sim ka bashilor yo ka donut ka man sim ka bashilor ban yeng ban yele thma iki bor jeng ka jingdom ki bor ki bu thap jong soitan ki bor jeng ka pop ki bor ka jing thala ka pertrai yeng yele persya lemba ka ding ka jomen simakon hallelujah yeroi try jisu ka jing job tengah ai pi bagi yeng yele ngi kermen jisu ai ngi ka jing job try ai pi ka jing job yelong ki khon jo ka jing job ngai na me ka ne pilong ki khon jo ka jing job om de ki khon ki ba sharab Ngilong ki khôn jeng ka jing job namar balai ngilong ki khôn jong lai pilong ki khôn ke jong lai ngilong ki nang job pilong ki ba job kana ka khubor nga wan ro ane ka por ke bakenta ban sam ban ya tu apreng jong pinga ngej oblen kar kho ye fi nga ngej oblen pendak ye pi de ka jing kar kho ka ba kan job neng de ka jing kar kho ka ba kan job lai ka jing o pi pdiang ha kana ka por ke bakenta de ka jing isnai ka job lai ba de ka jing ba ka job lai de ka jing ka job lai pi dia pdiang ka jing kar kho job lai ha kana ka por ke bakenta la pendak e ka jing long duk ka job pi da ai kom ne suk ki baduk ha ka mensi da de ki wat kin like na ka jing duk ha ka mensi Lakin long kita badap rengyeng hau Kristus. Haleluya. Lakin long kita ruspa haga mensir. Mat bat mensir. Lakin long kita ruspa. Oh, haleluya. Ai bau tau breu bersepok. Udang klaim. Utau bersabar. Udang raikho. Udang rin na ong pi. Jisu badan hapok jampi. Utrai badan haga donat jampi. Mensen bekoi besen syar ki kalai ki jampi. Udang krau. Kini ka dog. Nginam ko ngoi ka jingkwa brai ki joka. In salar pna ka jing samkwa ki joka. Haleluya. In kam ko ngo. Bat pin kam ko ngo yo brai Jesus Christ. Haleluya, pin kau ngok yo play. Pin kau ngok yo try. Jis un pendap. Katakan jing sek ke juga ke jing em jampi. Bat katakan jing kerduk jampi. Pin long kita dap rengyeng. Hau Chris Jisu. Na pin long kita dap rengyeng.
haka jingat. Suk kita berduk haka mensim. Kiwat kita kata jingdap rengyang haka jingat. Kiwat kita kata jingdap rengyang Christ. Gaju em ke joki. Hallelujah. Singo bang singo tiang. Kekecin ke cok try ke keren yang ayu pi. Belen ke kui pi. Yang saya kedua away pat kapor. Aku akan tuai bertajuk pi kita senap baca sekolah. Hanya kapor ke berkentah. Tuni tuai. Try Jesus. Kerkui ke long kepang ke long kemi ke bersenap ke baca sekolah ke ke kubor cok meh ke juan men ke bor ke berkentah. Bendap ke ding ke bor cok mensim ke. Bendan kami kia belai cok. Hallelujah. Hallelujah. Nga keren ke jingsep. Nga keren ke jingdap cok meh. Nga keren ablay be cok. Ka kuri jengki kan shlai. Oh Jesus be cok. Nga ngay ane kenta ki osnyaw ka bor cok meh. Ki osnyaw ka jinor kat cok meh. Ki osnyaw jing pensyait bor ka cok meh. Ka buram nga Aisha me ablay. Kerteng Jesus na me nga pan kine baro. Amen. Yeroi try. Ang langbat nga. Yeroi try. Ublen kerkui fi. Yang saya kena away pat kapor. Ada musim dong try. Wan rak ki kubor ke mengenang yok ban wan ban sam. Ban ya tu. Ban isnyaw. Hak pedeng jong pi ki bat terang bat ki bat seliang. Bagat jing terang jong pi bagat jing seliang jong pi. Ublen pendap ya pi. Nama tak keburam jong try. Amen.